Hello paralok baroh, ngan pyndam sngewbha ïa phi sha kane ka vlog video jong nga. Te mynta ngan pyni ïa phi ba u shet jynta bad ngan batai da ka ktien Bhoi. Mo. Te peit u Sohmynken phan, ot lang u Wang phan, shet u. Te u nongshet shi uba tbit bha, ba ju shet man ka sngi. Te ma te uwei tang dih duma u. Ne uwei ot piat u. Te ma u Syih ruh a jan nongkheit he. Te mynta dung shuwa u. Sa thep u Wang. Te ma te uwei te ha chicho hei lehkai u. Te mynta thep u Wang. Sa dung u, da dien la thep u Wang. Te to la dung u. Te la sdang ba slew ding. Ma ka ding la meh ka. Te shiphang la ih u. Te la ih u, te bam na ih hei.